ha ke wei ke sngi kila don arngut kinong tu wei udei ubala rang ba bha uba ka snam ke jong u ka long kumba ru pho snam ye ka arta bat udei ru ubala tip bha ye ki bui kumno bantu bat wei pat udei ubrang samla uba ka arta ke jong u uba u rang don tang kumba khat nyu snam ye kini ki arngut kila rung shaka kam kum kinong tu wat la ke don ke je phar ha ka arta ke jong ki hanrei ki dei pat ki arngut ki siparlok ki bijurap iwei ye iwei pat ki im haga kamtu da ka balute bat ki im haga jing im ka bit ka byang bha man la ka por haba kila dab balute kila haban patri no kloi kloi yeladi kumta ha ka wei ka sngi kila kut jing mod ban persang ban lik lute ya ka wei ka jing lute ka khrau bha kila yo ban pen pra ya ka wei ka jing jong wei ubriu ubaruspa kila rung sapo bat kila wat ya ka jingdon jing am jong kata ka jing haman lagi kendong kencerat bat haga bakadu kila lap ya ka wei ka senduk ka badon ka spa hangta uta unong tu ubla kham rangba ubla tip ha kumno bantu bat ubla don ru sibon ka boi kumno bantu ula plit ya ka ta ka senduk khlam da penmong ai ya ka bat ula lap hapo jong kata ka senduk kala dap semam tang da ka pisa uta unong tu ubala rangba ula sim ya baro kata ka pisa ka badan ha ka ka senduk bat ula bu halor jong kata ka mit ya kata ka pisa baro bat ula syong ha kata ka syuki bat ula ong ya uta unong tu urang samla sei ye kitu ki kat ya khalai naga pla ka jongphi ya ngin ya le khalai hangni une unong tu urang samla ula kendit thangta bat ula ong phila bit ne ni dei kinong tu ni haban patri no kloi kloi nang ni nila yong ya ka spa baro baleng syong ba ya le kai khalai hangni la phikwa ba de khalai ngin se khalai no haying kani ka jaka kam dei satia ka bala ban ai ji ya da yangi une unong tu ula rangba ula kentho bat ula bitar yu bat ula ong ngadei unoyalam le ya ka ei ka banga nga ong ngan hikai ye phi ya ka ne ka kam khai namar kata sha skor bat bot ya ki hukum ki banga nga ong ye phi khlam da kli jing kli ei yang aulong menta pli ya ka tu ka freight bat wanra ru ye ki lai tli ki bilor ki badon ye ki jingdi ki ba pengat bat lai tli ki glass da ka jing khnyu hangta uta unong tu ubrang samla ula sei ye ki ki kat khalai ki jong u bat kila sedang ba dia khalai hangta uta unong tu wala rangba hangta ulong penme ka tu ka television bat penhe ru ya u volume kat ba udon ka jinghe hapo jong ka te ka television ka jingkhnyu kalong hapo jong ka ta ka kamera uta unong tu urang samla ula kongu ya ka de ka jingkran jong to unong tu wala kham rangba ulanang perkhat ba uta unong tu wala rangba udei ubala beat shisha une unong tu ubrang samla ula sngo thu shai ba ken sa syakam bat ken sa syak set patok namar kata ka jaka ba ki kisong bani khalai kam dei satia ka ying ka jongki udon la ujong utrai jong kata ka ying namar ka jingsawa jong kata ka television hapo jong kata ka kamera kumta uta utrai jong kata ka ying ula yo snow shisha ye kata ka sur ka sawajam hapo jong kata ka ying ka jong u kumta ula sei sukijai daga pistol bat ula rung sor ha kata ka ying bat ula rung ha kata ka kamera ula pen up daga kata ka pistol ya kita ki nongtu bat ula perta kiale ayu kini ki nongtu hangne wat ki lada phiki ngan siat epi de ka pistol hanrei une unongtu ubala rangba ukhlam ki watang khindiat ru ukhlam khuslai ai hangta bat ula ong yau tau nongtu ubrang samla ya baik ya ka kam jong ka ji khalai ka jengi wat pen snap satia yau du riu uta utrai joga ta ka ying khukhak ula phone sha ki polis haba ki polis ke la poi hangta uta utrai jong kata ying ula perta bat ong ba kini kide ki arngut ki nongtu ki bla wan ban lute ye kide ki ying ke jonga pe kane ka pisa ye ka ki ka dap lute napo jong kide ki ying ke jonga uta unongtu ubla rangba de ka jing silur ula ong ya uta u police officer Halo police officer ni dap de jing snosi epi ba philawan na ka lenti ka jingai bha hangne tangnamar ba phidon ya ka jing sno thu ka ba bagla hanrei dalade phileyu i ye ki jing shisha baro haba phidon menta hangne ba une ubriu udai ubriu ubra thok
bat ubla syukor ye phi namar ula khat hi mau yengi hangni ban wan ban yale khalai bat ngele khalai bai khlam ka nu gu ka jingkhuslai ne ka jing e hanrai hadin bola du nong ya ka pisa baro ula sei de ka pistol bat ula brengam ban penyap yengi dag bola ong ba hato pin pai no ya ka pisa baro bagadei ga jonga ne ngan phone siki police bakin wan ban kam yengi bat ban ka no ba ngi dei ki nong tu uta u police officer ula pech saudong ya ka ta ka jaga jong ka ta ka kamera ka ba kikisong uyo i ya ka jing sawa jam jong ka television ka jiele khalai ka batang ya ha ka por ka ta ka pisa ka ba don halor jong ka ta ka mi ula yo iro ya ki lai tili ki bilor ki badon ya ki jingdi ki ba penpengat halor jong ka ta ka mi ha ka ba ki ni ki dong tu ki labu hangta kumta ula pai shauta utrai jong ka ying bat ula ong hey pechani phile khalai bat haba phi phila dunong phila khat yangi bangan wan hangni lada phile byang yakane sasisin ngan sara ya phi shapo jong ga patok bat ngan sa sat patok ya phi hangta uta u police officer ulamut ban mi no nakata ka kamera jo ka ying jo to riu uta u nongtu ubala rangba ulaong sahab badon buram une ubriu ude ubang ngimla ban batai lupa haba ula du ya kapisa bangi le khalai ula khat yangi bangi dei ki nongtu bat lada pin lek no ma phi nangni un sa penyap yangi shisendon daga de pistol ga jongu ka jing im ka jongi menta ka don hapdeng jo ka jingma sahab snobha ailam ya ka jingeda yangi sahab mar senyo snow ya kane une u police officer ula ya lamno ya ki arngut ki nongtu haringkat berkata ke pisa haga jiada jong une u police officer badba ulasan ranro yaki baro angut hadu bakinda mi na kani ka jaka klam ganu ka jingma ka jihi kai ka bangiyo lingba jong ka jithu khana ka long ka jing start klam ka jinglong ka bahok ka dei ka atyar ka ba matam na baro kani ka jithu khana ka long tang ka jingmudur hanrai ka don pat ya ka dur bakumno ka bor chuki briu bunsin ki pendon kam ya ka jing sianti ke chungki bakumno ki tenju ya ka jing shisha bakumno ki ba don bor ki lute ya ka spa jong ka perthai bat ki sa hapdeng jo ka jing sngan hapo jong ka jiada jong ka an bat ba ki pendon kam bakla ya ka ta ka jing bo rente tang ba kan light na ka ta ka jing thok ka chungki hakmat jong ki paiba kidang iba kim shamla don ka nu ka pop kane ka long ka jing shisha jong ka juk ka ba ngi menta hagaba ki brew ki ba start ki pendon kam ya ka jingmot jing berkhat na ka ka jing thok haga jaka jong ka jingbha ki jingle ki jongki ki la ban wanra ya ka jingma ka ba shirkhai haga imlang ga salang bat ba bunsin ngim ju snow thu a shapang jongane klam ka jinglong hok wat ka jingmut ka ba shai tamru ka kelalong ka jingma ya ka imlang ga salang lada pingek ba ka jinglong hok ka kham kraw bani ka jing start snow ha sa comment sa like ya ka video but share ru ya ka ne ka khana shaki weipat ki parlok ki jungphi khublai sibun tat hadu bi kandu ha ga weipat ka video